今晚가슴이 가고 가글호 나쟁아이 가글호 나쟁아이 가불다와 같은 말 본옌비샤 ngâu tren cùng các lamba linh song cả đây chính bitar u blay na mar kapo mat ki ba jao na ki priyo ka protect kilang kum kada Ayamak maduhay Kublai api kubla page again nega short film ya kabang ngilapni api menda kamdai kabang isu mudur hi hendrai kadai kabang ngilashim na kakten ka jong blai no lokas kal nong ba shipo gat khot ka balai pho hadu ka balai phandro spang jong ka jingpen ksan lani ka jing yathu ka jong ujisu magadon ba wei rang ba ulong ba kumno bangilong ita para marjan tu jisu le thu sapang jong uni nong samaria babha ya kaba gidon gilaingut kilindo kebaningkong ba ar balai ba kini ke lingdo kebaningkong kim patio yu ne u balasa sho haki nong lute panuni ba ar badai na gajat lebiro umpe yu ba hadin katukani lawan se unong samaria ubalaya rab yu bal soban spany gijingjingam snam gijongu bat Elam yu shakijing basa bat sumari u bat uniken udai uta u paramarjan ubabha lani unong samaria ubabha yakaba naktin ka jong ublei lokas pho lai pandreu kalaya thu sapej bahana ka bible puli bahana ka phin khamsu thu khambha bagane ka dei tang ka short film khublei shibon